Na ka bynta ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai kynjat bol, ha ka sien kaba ar yn sa pyntrei biang u Bah Pius Marwein, MLA MDC jong ka Ranikor Constituency, ïa ka madan football ha ka shnong Nongbah kaba don ha Nongnah, South West Khasi Hills District. Ïa kane ka jingkular ban pyntrei biang ïa ka madan ka dei hadien ka jinghiar jurip da lade namar ka long kaba eh ban pyntrei namar ka dap da u mawsiang suda bad ha kane ka jinghiar ban peit da la ki jong ki khmat u la kular ba yn pyntrei pyndep noh syndon ïa kane ka madan. U Myntri jong ka shnong Nongbah, Nongnah, kumjuh ki khun samla jong ka shnong ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingkloi jong u Bah Pius Marwein ban kular ban pyntrei ïa ka madan namar ka long kaba donkam shisha ïa ki khun samla namar kumba long mynta kane ka shnong kam don madan football tang ban kilan met ki khun samla jong ka shnong. Ngam pat ju ïohsngew bad ngam pat ju ïohi mano mano ïa ki nongmihkhmat jong ngi ba wan hi da lade ban wan ïoh kjat ha kane ka shnong jong ngi. Hynrei mynta nga sngew kumba ym dei shuh ba phah u briew, hynrei kumba phah u hi U Blei ba wan hangne. Te sa dap jingkmen namar balei ba i sar sngi da la ki jong ki shyntur, da la ki jong ki khmat la i, bad da la ki jong shyntur la kular ban pyndep ïa kane ka madan football hangne ba khnang ba ki khynnah samla jong ngi ym dei tang nangne hapoh shnong Nongbah, hangne ki ruh pat ki shnong kin wan ïaleh football hangne. Te ngam don eh ban kren, hynrei tang kane ka jingsngewnguh sngewburom ba ka jingkren jong i sar ai hi ba kan long kumba ïa kren. Te kane kaba mynta ka jingkular biang i sar nga sngew ba ka la don teng ka jingtrei kane te na kano kaba phi la trei mynshuwa na ka liang jong ka skim ne na ka liang jong ki bor shnong ne kaba dei ka jingïarap jong i sar hi. Ïa ka jingtrei kaba nyngkong jong kane kam dei na kano kano ka skim, hynrei da ka jingpynlut hi jong i sar. Ba mut i MLA mo, i sar Pius, ba pynlut hi da ka jong ka USF, khlem kano kano ka grant, lane na kano kano ka jingïarap na ka sorkar, hynrei la pynlut hi da ka jong ka USF. Te ïa kaba mynta ruh ngam tip i plan na ka Chief Minister scheme ne na ka MLA scheme ne na kano kano ka scheme, hynrei la kular kumta namar khlem pat ïohsngew ba kular da kano kano scheme, hynrei te ban pyndep. Te nga ngeit skhem ba nga tharai i la sngewthuh hi ka jong ka bor namar i ruh i dei ruh i sam, ba dang samla, ba dang biang bha ba pura ba ngim pat ju ïoh MLA kum ine. Te nga ngeit skhem ba kine baroh ki jingwan ïoh kjat jong i ka dei ka long kaba sngewsuk bad ka long ba shen ngin sa ïoh ban ïaleh football ha kane ka shnong. Wan hangne ha shnong Nongbah, ngi don hangne bad i Myntri shnong, shnong Nongbah, ryngkat ki nongïalam jong ka sport club, samla ki jong ngi napoh nangne napoh Nongbah Nongnah. Te ngi don hangne jong Bah Nabok bad Bah Disaja. Te ka jingwan jong ngi ban wan jurip ïa kane ka madan kum ki khun samla ki la lut sha ban ïoh pyndep ïa kane ka madan. Te hooid ha kine ki snem kiba la dep, nga la pyrshang ïa ban phah ïa ka machine, hynrei ngim pat lah ban pyndep ïa. Te mynta nga la wan hi da la jong ka khmat bad nga la ïohi sha ma shiteng ka madan kaba la ïoh pyntrei kum PDE kumne. Bad ha khmat ngi don lang bad i Myntri bad kat kine ki samla na ki sports club bad nga la kular hi ruh ban pyndep ïa kane ka madan mo, ban ïoh sha ka madan kaba paka, ban ïoh sha ka madan kaba ki lah sha ban lehkai ha kane ka shnong jong ka Nongbah. Ma ngi sngewthuh hi ba ki khun samla mynta mo ki don ki sap ki talent, hynrei lada khlem ka jingdon jong ka madan ka long kaba eh na ka bynta ka jong ki. Hynrei mynta nga la shim khia da lade ban wan hangne bad nga la kular hi ruh mynta ba ha kine bnai ban sa wan ngan sa phah ïa ka machine ban pyndep ïa kane ka madan hangne hapoh shnong Nongbah.